ngilay kren nagalanong kabaar. Jong ka kitab Joshua mentangin poino siya kadekot ka banrio. Kiktin jong blay kaong Henry kalala lam yaki shalor ying. Ban kalaburi yaki hagi ding saihon yaki ba lala that ter halor ying. Tin jong blay ki thu ba anda haba karahap kalit ban buri kalayalam yaki ta ki arngut syati shalor ying jongka. Bat kalaburi ru ya kita ki arngut hagita ki ding saihon. Hagi ding saihon yaki balala that ter halor ying. Kalau lihat kumno, kini ke beriu, kala kumangaong hagi episode kemudian kala ris yala di, kala kendo yala di, ban peniem ya kini ki arngot. Ban kumta kala yalam ya kita ki arngot shalor kata ke ying jongka, ban kala buri ya kita hapdeng kita ki ding saihon. Pi, kini ke keren, ban kini ke beriu, kala bu top priority ya ke ketin ke jong play. Halor ying kebut halor ki AK baro kala bu neng kong yu try. Tadeng ta kajing kali kalau ngani kasngi pibu nang kong em yu try kajing im kajong fi. Hato fikin tiun em yu try lam kajing im kajong fi. Hato fikin tiun em ya ka gospel. Hato fikin tiun em ya ka buram kajong try lam kajing im kajong fi. Ngangai kumba kani karahap kale. Kanuti kala le ya kata. Ngangai mapiru kam kraw pin le ya kata. Naga bentau try. Yalam ya ka gospel. Ra ya ka gospel. Hante halordo halor kata ka yeng ke jong fi. Batu ai baga ketin ke jong blay kan long top priority haga jim ke jong fi. But I baga ketin ke jong blay kan long ka banding kong hagi ege baro aga jim jong fi. Wanum ong ba am bagi wegi ong tam tangin chile am tangin ya pet ege bangi le. Hatu ka don haga ketin ke jong blay. Ke ege bangi shakri hatu ka don na ketin jong blay. Tang ba la shwele eki we kamut bangi ngini le lang. Ngini pet ke ketin jong blay ka ong kumno. Tama bakiwe ki hikai kamut bakala dailut. Ngini apay nagtien siyang play ka angkom no. Tadehing ta hagini gi ayom hagini gi por ki mamantaling la shwile la gale ya kabangim tip kaday na kamdayru. Langi pet nagtien ka siyang play. Kamdan kum kita ki eke baro. Mansya ka Christmas ki ang Xmas. Ka X ka bamut hibam tip i. Kadon ka X-ray. Manta kadon ka SpaceX. Kidon ki X habadon ki X ka bamut hibam tip. Kadon ne kamdon ne kabaday na mday na. Kadayang ta ka jingkali ka lang ne ka sngi fi buo ng kong em ka ketin ka jong play ha ka jing im fi. Ne la shule ka le na marba ki kwe ki le na. Ne la shule sngob ha marba la ishu sngob ha lang. Ang kwa awang fi kasur ka jong pa iba kam juday kasur ka jong play. Ublay Ukraine bat mau tang mau hi Ukraine. Mdan upat ba hakmat jong play. Kani ka ketin ka day ka top priority. Kani ka ketin ka day banlong ka ta ka ban kong ha ka jing im ka jong fi. Bang ngay bu tran ko khuy fi unang ay bore fi taw ding saihon pinaki ding saihon kimi kini kiksai ba kini kiksai kini kataken ka ba asna kini ki jan ka ba ni kita ki jan kop ka ba pen kop ya ki breo ka ba pen saat ne ka ba ka ru ya ta ka buram jong ka jinglang khoi ki jong ki ding ta kwa banong fi bu try unlong ka ta ka jan kop ya ka jing im ka jong fi Baro ngilalong ken kita ki ba lengkut akmat jong blay. Kumbau Adam bat ka im haba kila le pop you blay kila long lengkut akmat jong blay. Kila le rain kila buri yala di hadin jong tau ding. Utray wan wat. Burong Adam siya ay medhan. Baru try. Ho uyo ya kata ka jing lengkut ke jong ki. Bamaki kila ya kata ka jing lengkut ke jong ki. Kila persyang bansu da kisla banyada dala dihi ya kata ka jing lengkut ke jong ki. Hamre Kimla namar te kisla tang sipor kila yap terkong no. Kisla tang sipor kila hap no. Bagata ka pau biang iya ka jinglang khut ke jongki. Ki ai ke jong ka pertai kamla ban ka ya ka jinglang khut ka bagan jaman sim ke jongfi. Kamla ban ka ya ka ta ka pop ke jongfi. Da pile da ke ai ke ru kapal teng kren bat pelen kapen le ran ya fi. Kapen le ran. Dai hang tabo blay open yap da gani kamrat banda kata ka sni merat open cup temporarily na kamentau Adam bat ke im. Kwa banong ifi. Udan utau ding saihon. U Jisu yap alor ka ding pna. Baga ding pna ka kup ya ka jinglang khut ke jongfi. Ka dai tang ka ding pna ka baka ya kata ka le ran ke jongfi. Bat nga nget. Balada filabu nen kong yu Jisu ka jim ke jongfi. Utrai daw tau uding saihon ubas penmi eta ka jan umban kup ya fi da kata ka jan kup jong ka hop
Kektin ke jong blai ke ong. Na filakup ye kita ki jan kanya ke jim ke jong fi. Ka batar boro shikata un pen pong ye fi da kata ke jan kup jong ke jing kemen. Un pen kup ye piru da ke jan kup jong ke jing ro ong kektin ke jong blai. Bar ngangai bo trai un le ye kata ha ke jing im ke jong fi. La da filara shalor. Bar fi buri kan ma bo dan tau ding sai hon. Ka ding pna ke jong trai. Ka ye ke jing lan khoi ke jong fi. Bar ngangai kum bo trai u ong ye ni ka balang ka halo di kaya. Ukren ye kan eu ong. Mar kani ka balang ka sngo biang. Kani ka balang ka sngo bit ka sngo mdan kam ye ke nomar ka ruspa. Ka bit ka biang dong sedong. Ka tin ka jong blai ka ong fi puli na kitab jing pa ka no balai de khot khat nyo ka ong. Na ba pa ong nga ka bariu pha ngalapan man spa tingam don jing ka do e ru em. Bat pai pham tip ma pai phalong ka ba malanot khop ka ba jinjar sak ka ba duk ka ba matla bat ka ba lengkhoi. Ngapen ibuit apa ba pan thiet nangai ka ksier bala perang ha ka ding ba pan yo man spa bat ye jan kop ali ba pan yo kop yala di bat ba kanom pau kata ka jingle ran ka jinglen khut jong pa bat ye kata ka jing sle khmat ye ka ban ka lan ki khmat jong pa ba pan yo i trai wong ye kata kani ka balang ka kren ko ngi biang ngi don ka spa ngi riu ba la ngi biang ngi bit ngi biang dong sedong ngim don jikerdo e em utrai ong pham tip apai ba ka balanot khop ka ba jinjar sat ka ba duk ka ba matla ka ba lengkoi hikmat jong blai kita ki jingla ki jingdon jing em ke jong fi baro kalong ka ba lengkoi baro kalong ba ka ba thli hikmat jong o mdan ke gi bangila ban le ban ya dai la di na ka jing lengkoi na ka jing ban ran ngimla ban ya da wa adam ba ke em kimla ban ya dai la di kita ki sla kimla ban ka e ke jing lengkoi ke jong ki deu blai ba a ki ya kata ka Jacob daga sne u aya fi o kon jo u Jesus Christ u balong ka Jacob ya ka jing em ke jong fi ba ngai utrao nang pli ki khmat ki jong fi un aya ta ka jing sle khmat ya kata ka jing kalan khmat ya ka ba pin yo i ken ba klem utrai phimla ban le e ka ngai utrao ko khoi fi bo nan kong ya ka tien ke jong play ha ka jing em fi ri a snow in ka gospel ki argot ki ta kinong sentiat ka kren ro ya kata ka jing shishana ka tien ke jong play ka testament ka barim ba ka testament ka batmai wa he ka jing em ke jong i ya ka ne ka tien ke jong play ya bangi khot ka kot ba le ne ka bible pediang ya ka ne ka tien pin yo ken ya ka jan kop ya ka ba pi pen light na ka men rai ha ka sni jo ka jing bisha ka jong trai ngin ya duai ka ne ka sni ka ba men ta jong pi trai ne ka por ngawan man ai ngo e me ma ai ne ka kubor trai batrai ha bakarahap kala buri hang te halor batrai ha peding kita ki ding sai hon ka ai ke ni khubor ngi ko try badai bangingin bu ri me ko try halor hi ei ki ei baro bangin bu nang kong ye me ko try top priority ngin bu ye me mangi tip ko try hallelujah ha me ko kan ra try ka don kata ka jan kup ablai ya ka ba me ai jin kup yangi na kata ka jingle ran me pen kup yangi ko try bangin long ki bla kup da ka buram ke jam me try halaga sungi go tra hallelujah me pendap me pen kop me mayangi ini ki kon ki jame ki balang khot aga jing long man sim me tap iki ko trai me pen kop iki da ka jan kop jong ka hok me pen kop iki da ka jan kop jong ka jing ro da ka jan kop jong ka jing kemen na do ne ka sungi ka man sim song si ka kan ria ka man sim ba ngat baro ka kan ria ka man sim sarong baro ka ja ka dam no trai ken pen rit yeladi na marhaba ki pen rit trai men kan tiu ya ki ablay ong ka tin ka jame hagar tengu jisu ngadwai amen utrai nang ai bor ya fi ba utrai nang ai bor ya fi ru kong bo nang kong utrai un ben kop ya ga jing le ran ga jong fi kita ki ba up kermen no utrai da le ru ki nom yo le ran ha ka ba ken jedo ba ken jaman sim utrai un pelaj fi na ga jing le ran ko ble shibon ngin second do ya fi amen